Halor ke jingmi jong artli ki kinhun ki badawa banyo ya ka CNRD block haki than shiliang jong ka wa rilang ka bahap hapo ka Southwest Khas Hills District layo jingtep bakaway ka kinhun ka dena ka Mausau Block Demand Committee kat bakaway pat ka dena ka than warsan lingdo kini baro artli ki committee ki dan ne ka jingtmu ka babha bandawa ya ka CNRD block na ka benta ka roy ka par pat ka jingmentoy jong ki pat ba ha ka te ka than Henry lada kini ke artli ki kinhun kim la bani sothu chingmut bad yatre lang Henry ki yat maroi hala ka jonggalinti kan long ka ba ya ka sarkar ban pin urlong ya ka jing a ya ka CNRD block pathamai hapo ka Southwest Khas Hills District kumbala pin pau da ka sarkar ba kisnam bat ki banai ki baladap ladon ka jingthmu ban aisa ka wei ka CNRD block hapo ka district namar kata nakaliang uba box tun thongni president jagasin juk kirang bashnong Nobo Sopho SIM ship ringkat bat kecing dan lang ki wei ki rang bashnong ulabu ya ka jingkar par ka basngodet shakini baro artali ki committee makini sothu chingbat ya kran bat ya trelang na ka benta ka jing bha jang ki pat ba baro Ula ongru balada ki la banetli ha ka wei ka sur bat ka wei ka jingthmu kan pin sok shibun ya ka kam bat kan pin duna ya kindu ki jing e ni jingthut ki bala ban mi hadien habun Ula bin rab baki pat ba chigi than shiliang jang ka wari lang ki thrang dik banyo no sa ka wei ka CNRD block ka balong ka benta ka bakong san na ka benta ka roy ka par bat ka jing shakri pat ba ha ka te ka than Aku presiden juga semjuk ramai senang juga hima no bos sponsorship. Idon hangni kumki nongkit kam ngadu sekretari juga semjuk ki by presiden ya assistant secretary berkemjur ki dikot ke tinut ki idon dekat bangian kesni. Idon gajing sio kia kendiat ba ketkum kapang yoi haki artli ki block demand committee kawai ka Mausau block demand committee berkawai ka Monore block demand committee bedai berka Shiliang Rilang po juga Southwest Khas Hills District jogi tikini la ka joka partai ki adawa la ka joka partai na ka block i ka sarkar ro i bagala bu lupa bangin sayo ya kawai ka block po joka Southwest Khas Hills ti Henry la kini ki atli ki block demand committee ki adawa la ka joka partai i bagi lese kan sa sarkar kan sa berkat ka wei berkat ngila banduro i ka block ti nama kata kumka senjuk ngisiu kia kan ni boleh kan ni ila persang menia selok bani keduk gino git kam jok ni ki waselendo nang ta ke bade ber Mausau block demand committee ki pade ki ong bagi ngidon la ka jongka norim bandawa ka Monore ki don la ka jong norim bandawa maki ngelajengai seduk mau kerwat kadai ka Mausau ru kedon la ka jong norim bandawa bangi yo la ka jong ka blok ti Henry ngi ka senjuk ikwa la kum no golong ba kadai man ya long pedeng baru artliki block demand committee isu tunat ke jing dawa joki bagi adawa na ta ke jing mentoy jing to kathan ti Henry in kwa ba kaduk ka blok kwa bagi di ban yo ka blok kadai ban ya long pedeng ka Mausau block bat ka wai ka Monore block kata ke jing kwa joki namang isu tu bakini ki jaka pedeng ki jaka ki ban ai sekadaga blok kila dep summit nam tip ki summit so di sini so video jongga mokuran teri sutu bagi dep summit ikut kisla yiki NOC bangin ai ke jaka subhana ta te naga blok tingi kum ka senjuk ki kwa kata bala kumno kini artli ki blok di ban komiti kini setuju mut kenang baka sarkar kabal ka kwa ban ai ka blok kan ai da basuk pasan kami jimit bar gi yo kloye na ka blok ti ka jing community jongi la kumno ka blok gi de yo aswa ka arajar punyo kata kalau ka community jongi ni kloye ban ya telang bar kini gi artli ki blok di mar committee kum ka senjuk ban ya sutulang ban ya lelang syadu ki minister ru na ka banta ka jing bah jinget ka jing mentoy jongo ka than joki pajba babun kibal community la silam bah tiga tak longga kawai ka kam ka bali senjuk ya don bentan em bat kini ki artli ki demand committee jongka jing dawa blok wan perjo hane ka dong than ka senjuk
Kahagi bade bar ka jinga don banta bar kini ki atli ki blok timan komiti ngim don ye te henre tagawe galong ye trilang he lada ya dawa ngi chisering ngila ai khuble ye ka blok timan komiti ja mauso blok timan komiti bar ko maunore blok timan komiti ai khuble ye ki namal balai te maki hi ba kenma bani ya dawa ye ka blok te ka sarkar ru ngi i sutnat hi kila kongo i kata ka jikwa joki te henre lada kini atli ki ya kwa te hangno kin kongo kan sim cito mereka sarkar te rai bani don benta bodong ba ni don benta ne mereka ngi don ka juga senjuk maki don la juga blok di ban komiti na trai tang tahi ngi ko ahi bani ya trelang